Pdiang sngewbha IP check out FLOWDA MILES Channel. Lada fi sngewtynnad yak video sngewbha ban like, share and subscribe. Khublei Shibun. Kat no kalong ka jinsu syar ka bas dubat ka ba le don bor ka balai silang rai pi ki Paidbah na pi ki Paidbah ki ba la ki ba bat bengkala ya kane ka syar kadar na ka jing sliu sya ka syar kadar ka ba khoit tang ni ki sin ke Khublei Shibun Khublei Shibun Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ